War ka Batesi TV. Ka undi basnyambak penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Ka Synjuk lai Shnong bakenthup ya ka nongman maubri bad lumpengan kala Plie pajba ya ka jaka di ya ki marep ka bakil aiker teng ka yo lai Shnong ha ka bakanikan kedup lang ya ki santli ki Shnong kata ka nongnam maubri ka lumpengan Mawkyrwat bad ka mau tangden. La Plie kani ka yodo MLA ka Mawkyrwat constituency u Renekton lingdo tongkar u belalong kumukongsan ringkat ka jingsa kilang u president jong ka Hill Farmers Union Central Body u ba komandar sang peliang kumu sembut kongsan.